Sa shisien pat, na ka liang ka Good News TV, ngi pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba peit, kiba sngap ïa kane ka program ka jong ngi ha kane ka step. Nga shim ruh ïa ka lad ïa kaban ai khublei Christmas ïa phi iwei pa iwei. Ai ba kane ka Christmas kan wanrah ha phi ïa ka jingsuk, ka jingkmen, ka jingkyrmen ïa ka jingim ka jong phi, ïa ka ïing ka sem jong phi iwei pa iwei. Ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step kaba kyrpang, kaba long ka step kaba ngi kynmaw ïa ka jingwan long briew ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Nga la pynshong nongrim na ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 27. Ki ktien ki ong kumne: Ïa ka jingsuk nga ïehnoh ha phi, ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ha phi. Ym kumba kata ka pyrthei ka ai, nga ai ma nga ha phi. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, lymne wat sheptieng. Bad ka phang jong ka jingïapuson ka long ka jingsuk, ka jingai ba khraw tam ka jong U Blei. La ong ba la don arngut ki nongdro dur kiba khraw bad kiba pawnam, ki la ïakop ban ïadro ïa ka dur halor ka phang ka jingsuk. Bad la ong ba ki la ïadon ha kata ka kamra ban dro ïa kata ka dur ka jong ki halor kane ka phang kaba la buh. Uwei na kita la ong ba u la dro ha ka canvas, kata ka jaka dro ïa ki dur, kaba u la pyni hangto ïa uwei u khynnah uba shong halor jong ka lieng hapdeng jong kawei ka pung. Bad u shong hangta ka pung kaba jai jai, bad hapdeng ka jingjai jai jong kata ka pung u don halor jong kata ka lieng ban shong bad ban pynaram bad ïalade. Hynrei uwei pat u nongdro u la dro ïa ka dur kaba pyni ïa ka kshaid kaba noh da ka jingstet bha haduh katta katta. Bad la ong ba ka don ka lyer ruh kaba beh jur bha hapoh jong kata ka kshaid, kaba don ka thwei hapoh jong ka. Bad halor jong kata ka kshaid u la dro ïa u dieng harud jong kata ka kshaid, bad ka tnat ka la wan ban noh halor jong kata ka kshaid. Bad la ong halor jong kata ka tnat u la dro ïa ka dur jong kawei ka skum sim. Bad hapoh jong kata ka skum sim ka don ka kmie bad ki khun sim kiba don hapoh jong kata ka skum sim. Bad la ong ba haba kita ki nongwan, ki nongbishar kiba wan ban bishar ki la peit, kata ka dur kaba ar ka la bat ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki haba ki pyrkhat shaphang kata ka jingsuk. Ka dei kane keiñ ka jingsuk kaba ngin ïapuson ha kane ka step, ka jingsuk hapdeng ka jingat phyllung jong ka jingim kaba ngi dei ban ïaid lyngba. Ka jingsuk hapdeng ki jingïaleh bad ki jingeh jong ka jingim kaba ngi dei ban ïaid lyngba. Haba ngi pyrkhat shaphang ka jingïaid lynti jong ka jingim jong ngi, bunsien na pdeng jong ngi ngi sngewsih, ngi khuslai, ngi kulmar ka jingmut ka jingpyrkhat haba ngi duh noh ïa ka jingsuk. Haba ngi ngim ïoh ïa ka jingsuk ha ka jingim jong ngi, ngi pyrkhat bad ngi khuslai. Hynrei U Jisu u kular ha kane ka lynnong ba 14, ka dkhot kaba 27 ka Gospel Ïoannis, u ong, nga ai ma nga ïa ka jingsuk bad nga ïehnoh ïa kane ka jingsuk jong nga ïa phi. Bad la ong ki don lai tylli kiei kiei haba ngi phai sha kane ka jingsuk kaba U Jisu Khrist u kular hangne. Kaba nyngkong ka long ba ngi tip ba kane ka jingsuk ka long kaba kyrpang, ka jinglong jong ka ka long kaba kyrpang haduh katta katta. Bad kam long kum ka jingsuk kaba ka pyrthei ka tyrwa lane ka ai. Kaba ar ka long ba kane ka jingsuk, ka tynrai jong ka ka long kaba pher. Kane ka jingsuk kaba U Jisu u kular, u dei ma u hi u tynrai jong kane ka jingsuk. Ka dei kaba wan na U Jisu hi kane ka jingsuk. Bad kaba lai, kaei kaba kane ka jingsuk ka leh, haba kane ka jingsuk ka ktah ïa ka jingim ka jong ngi, kaei kaba mih na ka, kata ka long ka jingkylla jong ka jingim ka jong ngi. Ka jinglong kaba palat liam jong kane ka jingsuk, ka bynta kaba nyngkong kaba nga ong mynne, ka long kaba ïapher na ka jingsuk kaba kane ka pyrthei ka lah ban ai. Ki nongbatai ki ong ba na ki 3521 tylli ki snem kiba la ïaid lyngba ha ka pyrthei, don tang 286 snem ki snem kiba don ka jingsuk. Bad la ong ba 8000 tylli ki jingïasoi soskular na ka bynta ka jingsuk. Hynrei la ong ba Man la ka ar snem la pynkheiñ noh ïa kita ki saw scholar kiba la ïasoi ha ka pyrthei hi baroh kawei. Ka jingsuk, ka tynrai jong kane ka jingsuk, ka jinglong kyrpang jong kane ka jingsuk, ka jinglong kyrpang jong ka ka long ba kane ka dei ka jingsuk kaba ïapher na ka jingsuk jong ka pyrthei. Ka pyrthei ka pyrshang ban wad jingsuk da ki lad baroh. Ka lah ban ong da kaba ki ïasoi ïa ka saw scholar ba kin ym don ka jingïaleh hapdeng kawei ka kynhun bad kawei pat, hapdeng kawei ka ri bad kawei pat. Hynrei kata kan ym neh. Ka jingsuk kaba ka pyrthei ka pyrkhat lehse da ka spah ka phew. Ka jingsuk kaba ngi lah ban pyrkhat kum ki briew ka long da ka jingnang jingstad, da ka bor bad ka burom kaba ngi don ha ka jingim jong ngi. Hynrei une U Jisu uba la wan long briew sha ka pyrthei, u kular ban ai ha ngi ïa kata ka jingsuk, kata ka jingsuk kaba kyrpang, kaba pher ka jinglong jong ka, kaba ym ïadei ei ei ruh em bad ki jingsuk kiba ka pyrthei ka kular ha ka jingim jong ngi. U Jisu u long u tynrai jong kane ka jingsuk. Ïa ka jingsuk jong nga nga ïehnoh ha phi, ïa ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. U Jisu u ong ka jong nga, ka jingsuk ka jong nga nga ai ha phi. Kam dei na kaei kaei ruh, kam dei na ka jingleh jong ngi, kam dei na ka jinglah ka jong ngi, kam dei na ki kam kiba ngi trei, kam dei na ka jingai ka jong ngi kaba ngi ai. Hynrei kaba mih na U Jisu Khrist hi. 700 snem shuwa ban kha ïa U Jisu Khrist, la ïathuh lypa da u prophet Isaïah ba yn kha ïa u Syiem ka jingsuk, ba yn kha ïa u Syiem ka jingsuk. Bad ngi kynmaw haba la kha ïa U Jisu, ka jingrwai Christmas kaba nyngkong eh ka kren shaphang ka jingsuk. Ka kren shaphang ka jingsuk. Ka long kaba eh ban khmih lynti ïa ka jingsuk na kiei kiei kiba janai ha ka jingim. Ka long kabym lah ban long ba ngin khmih lynti lane ba ngin mad ïa ka jingsuk haba ngi angnud ïa ka jingjanai hangta. U Blei u kwah ïa ngi ba ngin tip ba ka jingsuk kaba u ai lyngba u Khun jong u Jisu Khrist kam long kaba kumba ngi angnud, kam long kumba ngi pyrkhat. Ka donkam ïa ngi ban aiti lut ïa lade ba ngin ïoh ïa kita ki jingkhmih lynti bad ki jingangnud jong ka jingim jong ngi, ba ngin ïoh ïa ka jingsuk jong U Blei. Aiti lut ïa lade ha U Blei, ngin ïoh mad ïa kata ka jingsuk kaba U Blei u la kular lyngba u Khun jong u, U Jisu Khrist. Kane ka jingsuk kaba U Blei u kular kam shong ha ka spah jong ngi, kam shong ha ka kyrdan jong ngi, kam shong ha ka jingdon jingem jong ngi, kam shong ha ka jingnang jingstad jong ngi, kam shong ha ka jinglah jong ngi. Hynrei kane ka jingsuk kaba U Blei u kular ka long ka jingsuk hapdeng ki jingïaleh bad ki jingeh. Ka Salm kaba 23, u nongrwai Salm hangto u ong, un ïalam hapdeng ka syrngiew ka jingïap. Kata ka jingsuk, ka jingsuk kaba u nongrwai Salm u la mad ha lade. Lyngba ka syrngiew, ka them ka syrngiew ka jingïap, u kloi ban ïaid nangta namar u tip ba U Jisu, U Blei jong u, u ïalam bad u btin lynti. Kata kein paralok ka dei ka jingsuk kaba U Jisu u kular. Kata kein ka dei ka jingsuk jong ka Christmas, ka jingrwai ba nyngkong jong ki angel ïa ka jingsuk ba la kha ïa u Syiem jong ka jingsuk. Bad kaba lai ka long ba ka jingmih bad ka jingktah kaba trei na kane ka jingsuk ka long ba ka pynkylla ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Ka weng noh ïa ka jingsheptieng jong ngi baroh. Bad kata ka jingsheptieng baroh ka la duh noh. Haba ki nongap langbrot ki la ïohsngew ïa ki angel kiba wan ban rwai, ki la sheptieng ha kaba mynnyngkong. Hynrei haba ki la ïohsngew ïa ka khubor jong ka jingsuk kaba ki angel ki pynbna, ka jingsheptieng na ki ka la duh noh. Bad ki la mih nangta ban leit wad ïa u Syiem jong ka jingsuk, U Jisu Khrist. Bad ka jingktah jong kane ka jingsuk ka jong U Blei ka long ka pynduh noh ïa ka jingsheptieng ha ka jingim jong ngi baroh. Ka weng noh ïa kita ki jingsheptieng baroh kiba don ha ka jingim jong ngi. Bad kumno une u Syiem jong ka jingsuk, U Jisu ba la kular ïa ka jingsuk, u la pynïoh ha ngi ïa kane ka jingsuk kaba shisha? Dei da kaba u wanrah ïa ka jingïasuk hapdeng jong ngi bad U Blei, da kaba u shah halor ka diengphna. U Jisu um shym kut tang ha sem kulai. Um shym kut tang ha ka jingkha ïa u bad la pyndon burom ïa u da ki angel. Hynrei ka thong, ka jingthmu ba maïan Blei ka long ban pynim ïa ngi, ban wanrah ïa ka jingïasuk hapdeng jong ngi bad U Blei. Ka pop ka la pynïakhlad ïa ngi na U Blei. Hynrei U Jisu u la wanrah ïa kata ka jingïasuk pat hapdeng jong ngi bad U Blei. Kane ka jingsuk kaba U Jisu u kular. Kane ka jingsuk kaba U Blei, kaba U Jisu u ong, ka jingsuk jong nga nga ïehnoh ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Ka dei kata ka jingsuk kaban wanrah ïa ka jingsuk hapdeng jong ngi bad U Blei U Kpa. Ka dei kata ka jingsuk kaban ai ha ka mynsiem jong ngi ïa ka jingsuk, ïa ka jinghun, ïa ka jingtngen hapdeng ki jingïaleh bad ki jingeh jong ka jingim jong ngi. Ki paralok ba ïeit, ngin ym lait na ki jingïaleh ha ka jingim. Ngin ym lait na ki jingeh ha ka jingim jong ngi. Ngin ym lait na ki jingsngewsih bad ki jingkhuslai. Ngin ym lait na ki jingpang, ki jingshitom. Kane ka long ka jingïaid lynti jong ngi. Hynrei U Jisu u kular ba un ai ha ngi ïa kata ka jingsuk jong u. Un ai ha ngi ba kata ka jingsuk jong u kan ïalam, kan pyntngen, kan kyrshan bor, kan ai bor ïa ngi hapdeng ka jingïaid lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, kaba ngi dei ban ïakynduh. U Horatio Spafford ha kato ka jingrwai kaba 393 u ong, nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Kato ka jingrwai ka pynkynmaw ïa ngi ba ngi, haba u la mad ïa kane ka jingsuk ka jong U Blei ha ka jingim jong u, wat ki jingeh kiba eh katno katno ruh kin ym lah ban pynduh ïa kata ka jingsuk. Namar u la ïoh ban bat ïa ka jingsuk kaba shisha, kaba ka pyrthei kam lah ban tuh noh ïa u. Lehse don na pdeng jong ngi ngi la duh noh ïa kane ka jingsuk. Lehse kane ka Christmas kam shym long ka Christmas kaba wanrah jingkmen bad jingsuk ïa ka jingim jong phi. Lehse phi pyrkhat kane ka long ka Christmas kaba kthang, kaba phi dei ban jaw ummat. Hynrei nga khot ïa phi ha kane ka step. Une u Syiem ki syiem bad U Trai u trai, uba la kha bad uba la wan long briew sha ka pyrthei, u la ai ha nga bad ha phi ïa kane ka jingkular lyngba kane ka, na ka ktien ka jong U Blei. U ong, nga ai ma nga ïa ka jingsuk ïa phi. Phin ïoh bynta ïa kata ka jingsuk jong nga, ong U Jisu. To pdiang ïa kane ka jingsuk ka jong U Khrist ha kane ka step, ba kane ka sngi kaba phi pyndon burom ïa ka jingwan long briew ka jong U Trai, kan da long kaba pyndap kyrhai ïa ka jingsuk ym tang ha kane ka sngi, hynrei shi lynter ka jingim jong phi baroh. U Joseph Scriven ha ka jingrwai KHB kaba 256 u ong, O jingsuk ngi ju duh noh, bunsien ngi shu sah khuslai, namar ba ngim treh ban wanlam lut sha U Blei ha jingduwai. Wanrah ïa ka jingkit jong phi baroh ha ki kjat jong U Jisu ha kane ka step. Ong Trai, nga thrang ïa kane ka jingsuk kaba me la kular. Nga thrang ïa ka jingsuk kaba ki angel ki la ïathuh bad ki la pynbna ha ka miet Christmas. Nga thrang ïa ka ha ka jingim jong nga, ha ka longïing longsem jong nga, Trai. Duwai ha kane ka step, wanrah bad bret ïa ka jingkit ba khia jong phi. Te U Jisu un pyndap da ka jingsuk ba maïan Blei jong u, kaba palat ïa ka jingshemphang jong nga bad jong phi. Ka jingshngaiñ kam dei namar bym don ki jingma, hynrei ka dei namar ba U Blei u don ryngkat. Ka jingshngaiñ ym dei namar bym don ki jingma, hynrei namar ba U Blei u don ryngkat. Lada phi la mad ïa ka jingsuk ka jong U Blei hapdeng ki jingma bad ki jingshyrkhei, ki jingïaid lynti ka bym thikna ka jingim ka jong ngi, ka jingsuk ka jong u kan ri jai jai ïa ki jingmut jingpyrkhat, ïa ki dohnud jong ngi. Ka jingsuk kaba U Jisu u ai ym dei ka jingbym don ki jingeh bad ki jingïaleh, hynrei ka dei ka jingsngew skhem ba u don hangta man la ki por. Ka jingsuk kaba U Jisu u wanrah bad u ai ha ka jingim ka jong ngi, ym dei bym don ki jingïaleh bad ki jingeh, ki jingsngewsih, ki jingsngewsih, jingpang shong. Em, kam dei kata. Hynrei ka dei ka jingsngew skhem ba U Jisu u don bad ngi man la ki por. Ka jingsuk ka dei kata, u long kum u maw kordor uba rem dor, uba ngi donkam baroh ban ïoh ïa ka ha ka jingim ka jong ngi. U Paul sha ka shithi kaba ar jong u sha ki Thessaloniki, lynnong kaba 3, ka dkhot ba 16 u ong, te U Trai ka jingsuk ma u hi un ai ha phi ïa kata ka jingsuk ha la ka sngi ha kiei kiei baroh. U Trai un long lem bad phi. U Trai jong ka jingsuk, U Jisu Khrist, bad tang ma u hi u long U Trai jong ka jingsuk. Bad ma u hi keiñ un ai ïa ka jingsuk ha nga bad ha phi. Naduh ba la kha ïa U Jisu, ka miet ba la kha ïa u, la pynsngew ïa ka khubor jong ka jingsuk. Bad haduh kane ka por U Jisu, kane ka long ka khubor, ka jingpynskhem, ka jingpynthikna, ka jingai mynsiem ïa ki synran hashwa ba yn sa sahdar phna ïa u. U ai kane ka khubor ba nga ai ïa ka jingsuk jong nga ha phi. Wat ym sheptieng. Wat ym sngew sheptieng, wat ym duh jingkyrmen. Ka jingsuk jong nga nga ai. Ym dei kumba kane ka pyrthei ka ai. Wat ym khih khuslai na ka dohnud jong phi. Wat ym sheptieng. Ki paralok ba ïeit, U Jisu u kular haduh mynta ïa nga bad ïa phi ïa kane ka jingsuk. Ai ba kane ka jingsuk kaba ki angel ki la rwai ha ka miet Christmas. Ai ba kane ka jingsuk kaba U Jisu u la kular hashwa ba un leit noh na kane ka pyrthei, kan ïoh jaka ha ka dohnud jong phi bad jong nga. Kan ïoh jaka ha ki longïing longsem jong phi. Kan ïoh jaka ha ka jingim jong phi shimet shimet. Phai sha U Trai. Bad dem ha ki kjat jong u, bret ha ki kjat jong u ïa ki jingkit jong phi baroh. Te ka jingsuk kaba palat ka jingshemphang kan ri jai jai ki dohnud jong phi baroh. U Blei un kyrkhu, un ai bor ïa phi, un ai bor ïa ngi iwei pa iwei kiba shah shkor ïa kane ka jingpuson ha kane ka step. Bad ba ngin ïaid lyngba ïa kane ka sngi da ka bor ka jong U Blei, bad ngin kmen namar ba ka jingsuk ka jong U Trai ka la ïoh jaka ha ka jingim jong ngi. Lymda ngi ïoh mad ïa kane ka jingsuk, ka jingpyndon burom jong ngi ïa ka jingwan long briew ka jong U Blei kan long kaba ym don jingmut bad kan long kaba lehnohei. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen. Ngin ïa duwai. U Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh eh me ko Pa ba ïeit ba ha kane ka step jong kane ka sngi kumne, kaba long ka sngi kaba ngi ïa kynmaw ïa ka jingwan long briew ka jong U Khun jong me U Jisu Khrist, ka jingai ba kordor tam ka jong me kaba me la ai ïa ngi ko Trai ïa la u jong U Khun. Ngi ainguh eh me ko Pa ba ïeit ba me phah ïa ka jingsuk jong me da U Khun jong me hi keiñ sha kane ka pyrthei. Ba ka pyrthei bymsuk kaba dap da ki jingïaleh, kaba dap da ki jingïashun, kaba dap da ka thma bad ki jingïaleh markynti, kan ïoh ban mad ïa ka jingsuk jong me Trai. Nga duwai ko Kynrad ba ïeit ba me men isynei, men pynïoh ha ngi ko Trai ïa kane ka jingsuk kaba U Khun jong me u la kular, A Blei. Ba ka jingsuk U Jisu Khrist hi kan long ha ka jingim jong ngi shimet shimet, ha ki ïing ki sem ka jong ngi, ha ki shnong ki thaw ki jong ngi, ha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi hi baroh kawei. Trai, ka pyrthei ka wad jingsuk, ka pyrthei ka lynñiar bad ka pyrta ban ïoh ïa ka jingsuk ko Kynrad ba ïeit. Hynrei ka klet ban tip ba ka jingshisha jong ka jingsuk ba shisha bad ba maïan ka dei kaba wan na ka khet ka jingisynei ka jong me. To ai, A Trai, ba lyngba kane ka Christmas kaba ngi rakhe ka jingwan long briew U Khun jong me, ma ngi kiba long ki khun ki jong me, ngin ïoh ïa ka jingshem mynsiem kaba thymmai ban ïoh mad ïa ka jingsuk kaba me la kular ha ngi ko Kynrad. Bad khamtam ïa ka pyrthei hi baroh kawei ba kan ïohi ko Pa ba ïeit ba ka jingsuk ka long tang na me hi, bad tang ma me hi keiñ uba lah ban ai ïa ka. A Kynrad babha, to pyndap ïa ka jingsuk ha ki longïing longsem kiba pait kiba pra, ha ki dohnud kiba khih paloh da ki jingkhuslai bad ki jingeh ha ka jingim jong ki. Ai ba ka jingsuk jong me kan ïoh jaka ha ka jingim jong ki, ha ka dohnud jong ki keiñ ko Trai. Ba ki lah ban ïaid nangne shakhmat ko Kynrad ba ïeit, ban lah ban pynïoh ban pyndon burom ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Trai, ai ba kane ka Christmas kan ym shu leit noh na ngi keiñ ko Trai kumto, hynrei kan da long ka Christmas kaba ngin sakhi ïa U Jisu Khrist, U Syiem ki syiem bad U Trai jong ki trai, uba wan long briew ban pynim ïa ngi sha ka pyrthei kaba ym pat shym pdiang bad kaba ym pat shym ithuh ïa me. Trai ba ïeit, to kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka sngi, kawei pa kawei ka rympei ïing ko Kynrad ba ïeit, ba kin ïoh mad ïa ka jingsuk jong me mynta bad shaduh kiba bymjukut. Sngew ïa ka jingduwai jong ngi, map ïa ki pop jong ngi ko Pa. Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai.